For a normal conception, we all know that we need a normal semen count of 15 to 20 million. But is pregnancy possible with a sperm count of less than 2 million? Yes, it is possible with a wonderful technique of ICSI, intracytoplasmic sperm injection. We can select morphologically normal sperms and inject into the eggs of the female partner with a very good success rate. Kinong yalam kahinyo Trap Youth Council riboy sabngi hagasan trek jemang hajar pusan. Kiladawan ki bor beri kami ya ka Warmau Sau Primary Health Center ban penbiang doktor bat kines mardor. Namar ka jingmat jing e pat ba kana kathanya ka bede bila jing sumar hagane ka PHC. Nagaleng HYC riboy sabngi beralam kamat daw RC thangkiau presiden lambat kidikot. Hadian ba Kilayo bandum ik jung ujor ke pat ba ke belam jing e haba kilit pak sumar ha ke PHC hawar mausau. Tang namar bamdun ki doktor ni kinas kumta kilalit bani kendo iki bor jung ne ke caka sumar ban ujor haki bara ke joko poru ban kentu iki bakin kemi lam ya ke jing e. Haba kran ki dong tho ku bor RC thangkiau le tho ba keseng haden balayo ke jing uat ni pat ba kilalit bani kendo ya u doctor in charge jong ke PHC. Ulito bagaseng kelara ekamat lor kejeng mamdan doktor nenos mapura ha kene ke PHC ke bobo jing e skade e kipat ba kene kathan ha ka ba u doktor ubde khmiru la ku bore kejeng mamdan doktor namar dangshan we u doktor ule eno eka kam na kene ke PHC ndre he ke bede beginners ulito beginners kidon kat kong ka bha balabo na ke benta ke PHC Pemta na kaliang HYC riboy sepngi kala dawa mardor ngi bor kiberi kemi agane PHC bagi dibentung doktor no mardor agane ke jaka sumar kenang bakal lembu jing e ya ki pat ba jogane kathan mentang sin hal yang jing kum kasang hanya Trap Youth Council jong karib hoi sepni hadin ke jing yo jong ya ke jing ujor na ki babun balang ki ba syong ki besa kali ka than war musau habri bat ka jing duna jong ki nongtre ha kene ka PHC hanya po syong war musau nang ta ka jing bomdon jong u doktor namar kada do menta u doktor don tang we namar jing sya ka kum kali ka kadi hapo PHC kadi dan aruk ki doktor ri menta ki don tang we doktor te kani kani ka bu jing e bha ya ki pat ba ki bawan ban don kam ni doktor ne bat ki wi ki staff ka bidi bat ki ba don kam ha bidi bat ka jing pang ka ba kwa ban do doktor hadin ka jing ujor jeki sangi na liang seng menta ka singil wan ban wan jungo bat nilai kenduk bat u doktor in charge jong ne ka PHC ne po syawa besau bat hadin ka jing kran jongi bat u ulai thu ba ka jing syahi ha bidi bat ka jing bomdon shu une we doktor ba ya trilang bu ha ka PHC ka daw long ba ula resignation no ya ka kam ka ba utri ha po jong ne ka PHC te nalang jung ki nalang jung ula ong ba kila dep tho ru sha ka ni company ka ba simwai bakin sa pha no ya doktor ha ni ki si ka ban sawan bat habari bat ki staff ki batri ha po jong ne ka PHC ula kren ba ki kadu menta ki staff ki biang kat kum ka jing don jong ki pus ki ba maki ki tre hadin ka jing kran jungi ba nalang jungi bat uno doktor ne ongru yu ba nalang jungi kum ka sang him kwa ba nile kai ka jing jong pat ba ka besong ba sa apo jong ne than ni kwa ya ka company ba kan penbiang no habri bat ki doktor ki bantri po jong ne PHC nang ta ki staff ki ban pe ya ka ni ka PHC khnang ba ki pat ba ha ba ki wandon kam ha ka ni ka PHC ki bon sim dawai ne ki no ki ba wandon kam ha di PHC kan long ke jimung toy namta ki pat ba ki basong ka sa apo jong ne ka than apo jong ne ka kata ka ni mesej ka basay ka bangila dia pentip sa doktor ba kuju ko porong la kho listi bangin ai su sa company ka basimwai khang ba maka kan le don kam bangi pha ka mesej ka basay sa company ka basimwai ka long ba lada nanglang jong ne company ka baron ya ka PHC lada kam sim kia halor jong ki mat ha ka banalang ji kum ka sengil abu khamat ka jong ki kamut banalang jing sengin sawan biang saisin bat ngin sepet lada kat ni ka company ka ba paniai ekni ka PHC lada kam tri kam kat kum jing kwa jung pat ba ka jung por kum jing kwa jing kum ka seng tegin sa le ka ban kam na leng jing kum ka seng